Sa shisien ha kane ka por, nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh kiba khmih ïa kane ka jingpuson ha kane ka por. Ka jingkhublei ïa phi ka long ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga khot namar kata wan ngin ïa mane lang ïa U Blei da kaba ngin ïa puson na ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u shipai u bym jied ïa ka spah wat haba u ïoh ïa ka offer. U Jisu u ai ha ngi ban jied tang ïa kawei, la ka long ka spah ne ïa U Blei. Ngim lah ban jied lang ha kajuh ka por. Ba ngin sngewthuh ïa kaei kaba ngi dei ban jied, to ngin ïa phai sha ka ktien U Blei. Ka kitab Samuel kaba ar, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 11, ka don ïa ki kyntien kiba ong kumne: Bad u Joab u la ong ha uta u briew uba la ïathuh ha u, ha khmih me la ïohi, te balei mem shim shoh ïa u hangta haduh ka khyndew? Te ngan da la ai ïa me ka rupa 10 shekel bad ka jingpan poh kawei. Te uta u briew u la ïathuh ha u Joab, lada nga ïoh ha la ka kti 1000 ka shekel, ngan ym treh ban rah ïa la ka kti pyrshah ïa u khun syiem. Naba ha kaba ngi ïohsngew ma ngi, u syiem u la hukum ïa me bad ïa u Abishai bad ïa u Itai, u da ong, to sumar mano mano ba un ym ktah ïa u khynnah u Absalom. Lymda kumta, lada nga la leh mutlop pyrshah ïa ka jingim jong u, bad ym don ei ei ba la buhrieh na u syiem. Ha ka jingïaleh u Dabid pyrshah ïa u Absalom, u Absalom u la phet, namar ka bor u Dabid ka kham khraw ban ïa ka bor u Absalom. Katba u Absalom u dang phet da u khashor u jong u, uta u khashor u la leit hapoh ki tnat kiba khah jong uwei u diengshling uba heh bad u khraw bha, bad u Absalom u la sahkut ka khlieh ha uta u diengshling, kumba shah sdien ha uta u dieng. Bad u Absalom u la kut lad hangta. Bad la wan lap ïa u Absalom da une u shipai ba la shah sdien hangta. Kumta haba une u shipai samla u la ïohi kata, u la leit ban report ban ïathuh ha u kapten jong u Joab. Bad u Joab u la ong, balei haba me ïohi ïa u ha kata ka rukom ruh ba mem pynïap ha kaba suk? Bad u la phah ruh lehse ban pynïap, bad u la ong, lada me pynïap ngan ai ïa me 10 shekel ka rupa. Ym tang kata, ngan ai ruh ha me ïa ka jingpan poh, ngan ai ka kyrdan, ngan ai ka promotion ïa me, lada me kloi ban leh ïa kata. Hynrei une u samla uba bun sien ngim da kynmaw ïa ka kyrteng jong u, ngim da kynmaw ïa ka kam ka jong u, u la kyntait ïa kata ka offer. Bad kaba sngewtynnat ka long ba uta u samla u la ong, ba lada me ai 1000 shekel ruh, ngam treh ban leh ïa kane ka kam. Namar u syiem u la mana na ka ban pynïap ïa u khun jong u. Bad lada nga leh ïa kane ka kam ruh, da lei lei ruh em, ngan ym lah ban buhrieh na u syiem. Ka reflection na kane ka bynta, ngi ïohi ba une u samla uba khlem ka kyrteng, hynrei u long ka nuksa na ka bynta jong ngi ki briew. Khamtam ïa ngi kiba ngeit Khristan, kiba im ha kine ki sngi kiba u Soitan u tyrwa ïa ngi ban ai lut lada ngi leh pyrshah ïa ka hukum jong U Blei. Ka jingshisha ka long ba bun sien ngi la ngop ha ki offer jong u Soitan. Ngi la leh la ka leh ïa ka pop tang ban ïoh ïa kaba ka dohnud khwan ka kwah. Bad da shisha ngi klet ba ngim lah ban buhrieh ïa kita ki jingleh jong ngi na U Trai Jisu. Ngi leh la ka leh bun sien da kaba ngi pyrkhat ym don ba tip, ym don ba ïohi, hynrei ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 11, la ïathuh ba ki khmat jong u syiem uba shong halor u kulai ba lieh u don ïa ki khmat kiba kum ka thylliej ka ding, kiba lah ban sam lut ïa ka barben katno katno ruh kum ki laser. Kaba thew ïa U Jisu Khrist ha ka jingwan arsien jong u, u long u nongbishar uban ïohi lut tyngkreiñ ïa kiei kiba ngi leh ha ka jingim jong u. Mynta ngi lah ban enjoy ïa kita ki offer. Hynrei ha kata ka sngi kin sa paw tyngkreiñ ki jingleh jong ngi baroh. Namar kata to ngin phai sha une u samla da kaba ngi ruh ngin bud ïa ki jingleh jong u ban kyntait ïa kita ki jingpynbang jong ka pyrthei kiba shipor, bad ban kynmaw ruh ba ngin ym lah ban buhrieh na u syiem, na U Trai Jisu. Kumba U Jisu u la jop ïa ki jingpynshoi u Soitan tang da kaba u sumar ban leh ïa ka ktien U Blei, Ngi ruh ngi dei ban jop da kajuh ka atiar. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A U Blei U Kpa u jong ngi uba ha bneng, uba la ïeit eh ïa ngi bad u bym kwah ïa ngi ba ngin long kiba rem ha ka sngi ka jingbishar. Wat la ngi don ha kane ka pyrthei kaba don shibun ban tyrwa ha ngi ïa ka jingsngewbha jong ka, hynrei ïarap ko Trai Jisu ba ngin khmih sha me kum ka nuksa nyngkong eh, kumno me la jop ïa u Soitan ha ki jingpynshoi baroh. Bad hooid ïarap ruh ba ngin khmih sha une u samla u bym don ka kyrteng ha kane ka kitab Samuel, hynrei uba la long shisha ka nuksa na ka bynta jong ngi ha kane ka juk jong ki jingeh bad ki jingïaleh, kiba ka jingsngewbha ka don ha khmat jong ngi, ka khring ka pah ïa ngi. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba lada ka long pyrshah ïa ka mon ka jong me, wat ai ba ngin ktah, wat ai ruh wat tang ba ngin peit, hynrei ba ngin kiar lai lum lai wah. Kyrkhu A Trai ïa kane ka jingpuson ha kane ka step, kan ïarap ïa ngi lyngba jong kane ka sngi hi baroh kawei, haba ngi lah kumno ban jop ïa ki jingpynshoi ki jong u Soitan. Ngi duwai ïa kine baroh da ka jingngeit kaba skhem ha ka kyrteng U Jisu. Amen.